Katba nang bun kinong let jinglet ki belet wat benya ya ki binta basyatay jong ka Meghalaya kinang lap ya ka Kolshor ka Barius pa pat ki jaka ki bamla bu jingtho menshua jong ka rilom jantia ka binta ba syapang mi ni jong ka Meghalaya kala don hapdeng jong ka history jong ka than chetay lamingi lakdo ya ka ha ki jingtho jong ki ahom pat ki wei ki Kolshor bamarjan kilom jantia ki airu ya ka jing itanat ka ba ngila ban khmi linti na ka jila Meghalaya namar ki linti ki ya hapdeng ki khlau ki betap ki berben pat ki jaka ki bajrong perlu beit nga priyaw sabhay fi sehisin sya ka program Destination Meghalaya bat nga i arun lingdo ha kani ka benta ngin wanlam bat penpau syapi ya ki katu kat ni ki jaka ki badon hapo East Jaintia Hills District ki bahap ha ka shnong mutong bat ka shnong cham ha ka jukapor ngin ya penlet jingmut ru bat ban sngo thu ya ka Kolshor jong kani ka than khamtam ya ki jingle nyam balale ha ka jingle kemen be ding khlam jong karaj tuber kabalong manla usnem ningkong ningsap tongi likmi ya ka jaka ka beningkong jongi hakane ka episode Kamupun Falls kadon hasnong mutong ha East Jaintia Hills District kabajingai kumba 10 kilometer na Jowai kawadut kadon hapdeng ki saudong saukun ki bajirngam ki papin itanat shu ya kawadut kindiat mitar na kajaka yang kali ki nongwan jngok kai ki la ban phai sakadyang badyat lingba ka linti yat ki jat balashna kerpang da ki borsnong ban poi shatrai jong kawadut kaba ki nongwan jngok kai ki la ban yo ikindyang yakani kawadut Kamupun Falls ka jrong kumba shispa shipho phut bat ke jinghe ka ba san pho phut bat ka tu jem jai shakawa mintru ka ba pawnam ha Jaintia Hills hatrai jong ki wa dui ha ka ba ka ka tu ka don ka pung ha ka ba ki nongwan jingo kai ki la ban jingi Kajing itanat jong kani kajaka kamdai bakadon tangya kani kawadut henry kadon ru ya kita kijat jingthung ki bapher khamtam ya uta upit chaplan kumbaki ong hakten phareng uba pawnam uba phila banchem hakani kajaka de sisa kadai kata kajaka ka basngau tanat khamtam nakabenta kajing pin benya bat khamtam kabala ban pin im ya ki kita kijing jinjar ba fishem ha kani kajuk kabamenta Hari kapor, ini mi non ni kajaka, banlik mi saya kawai par kajaka, kabam jingai nang ni, kaba kikot kata ke Stone Bridge kajaka, ba pimdei bandu lada piwan pet ya keni kaksat. Kajingking mau kadai kajaka kabadon hajrong jong kawadut mupun bat kalong kawai pat kajaka kaba itnat banlik jingok. Ha shiliang kawa don umau siang ubahep ha. Ubalong kum ka jingking banyat shashiliang kawa ko na sharum jong kawa katut na try jong ka jingking mau pat kahya shapo hatry jong kiwa dut ban pinlong sa kawai pat kapung kani kapung jingi ka itanat kalong nyo phusan phut ka jingjrong pat san pho phut ka pingkyang Kendiat ngan phai chakaniga jaka hakaniga jaka hangni badon hangni ha senda jonga chakaniga khut ikot eka kamupun Falls hangte hapo don ka fall chakaniga kamupun hangni kam kijing tip gejong nga kam kijing etho ki patemen jongi mo ya kaniga mupun ya
yangi kinong sesnong kapusuk cibun yangi kamtam ha karep beriang don na kinong sesnong jonggi kibalik rep cakate gawa sete sa mentru riwar bat ka kawe ka caka ka badon ka agateng cermang dan cakate ka caka bon na kinong sesnong jonggi kibalik rep ba cakate caka telong ba kani ka mo pun kinong sesnong jonggi kiya jingar cibun haka porep kamtam ki porliur bahe ka ki yalej yawan langba kani ka mopun la don ni kelenti ba stationing la dalej apor slap ka he kimlar ban lej nang te kialej banang ni tenata ka daw kampsuk yang i kinong sesnong ban lej kani ka jaka kani ka jaka sanang setei ikut ka umjai kani ka kawa ikut umjai ka to chado bapoy ha ka river metedu chado saksau renji fall kajing tip hi kajing to hi ya ki prolog prejor ki wan pekai ha ni sanong ni tang kani hi ka mupun fall te na kani nga boleh kajing kerpat kamtam ya ki prolog prejor ki nong pekai habawan chang ni ka sanong jong ni ki dei ban wan da ka burom da akor ki dei ban le khoi ban le jinger ya kani ga sudong sukun jong ni ga jaka jongi badon ha kani ga mopun kani ka jingking mau ka bapla bat ka paunam ka pinyaso ya baro arliang jong kani ka wa ban poi se kani ka jaka phap ban ya kumba katu kat ni mitare ai na ka jaka yang kali ka jing ya kendu ka bekerpang ka jongi ya ka snong mutong bagi kani ka jing itnat jong kani ka snong ka kut no hang ni hene ka jing ya linti jongi pat kandang ya piteng syakawai pat ka jaka ka badan hang ni hi hapo East Jaintia Hills District pakata ka jaka kadai ka jaka ka bakila ai kerteng kum ka cham ka badan ya ka saksau bad ya ka Renji Falls yang ini lipet ya kini ki arteli ki jaka Renji Falls kadon hasnong cham ha East Jaintia Hills District kabajingai kumba laipusan kilometer na Jowai kawadui kajingai tang kumba san kilometer habangiya syakmat na kasnong mutong hakaba kawadui mupun kadon Renji Falls kadon hakawa mindu kabalong kawai na kiwa ba jong ka Jaintia Hills ko na jrong jong kiwa dui kahiar syapo hapdeng ki maus yang kibahe habaro arliang kaba aya kadur kaba kerpang yakani kawa dui hatra jong kawa dui kedan kejaka pung hakaba ki nongwan jengok kai kila banya jingi kejaka kabadon hapo kapung kedap de ki mau ki bahe hakaba ki babun ki nongwan jengok kai ki sngo tenat banya bam jingbam balapin kre nakabenta kani ka jinglek kadon kesurok kabala bandrung da ka jip syapo syakawa du hadu ka jaka pek kai hakaba ki nongwan jengok kai kila ban yo ipura ya ka Renji Falls Renji Falls ka bajingai kumba prapo kilometer ai na Shillong kadon hapeng kita ki jaka ki ba itnat harilum Jaintia bad kidon kita ki mau saudong jong kawa bad ki jaka ya kijat ki ba
Snow tenat hadu kata-kata kiba pun snow hun ya keminsim ke jongpi haba pipoi hakani jaka. But lada pidai kita kinong i jaka mai mariang pin om kwa bandu ya kata kalat banwan pej yaka. Kapor ke jong iru menta kala biang palat bangi nyelet jengo saya kawai pat ke jaka ba kene kesnong cham-cham kadon banterwa. Kasak-saw kadai kawai pat ke jaka kaba itnat ha kesnong cham-cham. Kadon hakawa basalor jong kawa mentedu kam hakmat kawa rinji. Hakanong rim kadai ke jaka ridok ha jong ki briu jong ka joai pat kiwe kisnong menshua shua banti dawyong. Ko hangni kalong kabala banyat ling kat ba ke jaka kaba ple habaro arliang jong kawa kalong kaba bha banlek piknik. Kam shapo na kajaka shongling kidon kimau kiba perdur bat kijinghe kiba ay yakani kajaka sa kawaipat kajingpet kaba kerpang. Hakini kisnam baladap lashna ya kajingking ba lapendaj shashiliang kawa kaba kinongwan jungoka kila banya shashiliang wa bat banyoi ya kajing itenat jong kane kajaka. Don hakani ke jaka hapo jong kani ke snong ka bai ke jongi kabangi ai kerteng cham-cham ya ka kerteng cham-cham ngiyo lengba ka jing sawa jong ka kabano hakawei na kisenrang kibadon hapo jong kani ke snong ka jongi ka jingbun briu hapo jong kani ke snong ka jongi ngidon kumba arjar rius pa tam bad kilong yeng kibadon hapo jong kani ke snong ka jongi kumba saus pa tam ai ni hap hapo jong ka East Jaintia Hill District ka jingjengai nangne sha district headquarter Kleriat kadon khat pra kilometer baru hapo jong ne ka sinong ka jongi gidon artli ki jaka jongo kai ki ba itnat kawei kadai ka saksaw ya ka ba ngatrai ki ba bon hi kila itho ya ka saksaw ki bawan channel ki don ki yo sngew lang ba ki YouTube channel ru ki don tabat nga karpat shu ya kinong wan jongo kai sha ne ka sinong ka jongi bagi nangwan na kapor sha kapor namar ba lada kayo iya gitu kipor ki balalay ro namar nausnem chausnem kadon baik kajing pen kela habang isna pen bha ya kibai pat kijing pen bha ha po jong kaneka liar saksaw de namar kata kadau bang abu kajing kerpat ya gitu kibawan jungo kai sya kaneka sinong kajongi bar kabaar ngidon ya karenji fall tang kendiat harum jong kaneka saksaw kabajingai tang 1 kilometer katur kodon kawei na kijing itnat jongka namar bagdon kaksai kabano rempum bad yagi saudong saukun jongka latap da kimau bad kumjuru da kiklau dengan don kajing kermen ka bakraw balang ba jongka ni ka YouTube channel bagi paiba kin yoi bad kin wan biang syang ni ka sinong jongi na ka benta ban pej ban kimi badru bakin ya kendu markmat bad ngi kum ginong syong kin tip khamba ya karukom im karukom long karukom man ya ka kolsor jongi kibadon kibasa syakani kathai senang kondong Karkum ke jing so jonga kasaksaw kadai kawai na kita ki jaka wan shongkai ling ke itnat tam ha East Jaintia Hill namar kani kawa ka kelasuki bat kalong ru ka he ha ka jing jeliu ka jongka ya baro artli kini ki saudong ki jongka laker de kilum ki bakinjang bat da kita ki jaka lung ki bawan a ya kini ki tiang bat kani ke jingdon jong kita ki dokha ki babelai akani ke jaka kalong sisa kata ke jingsem ke ba ngamla ban klet habang ya keren pat chapang ki jingsem ki dan bon ki kita ki jingsem ki ba
La benne kila bansa kiba up ya kinang wan jingok kai perthei sha kani ke jaka bat ngakwa banyasam khindiat ba phi kinong pet ya ki kaptu kani kita ki jingsem apa phi wan jingok ya kani ke jaka ka ba ki khot ka East Jaintia Hills District. Penyu cek pertai ne benta ini chat kemenisnya bahaya ini kat kam ganiam kerukom kedustur riti yang i hapok gikan giriat yang karat bay yang i karat ber ton ne gesni muchai gesni musiang gesni gua chok tandai yung i haman lek telu yung hapok chnong gatha yang i hewa sempat i haman lek tandai yung yo be skedi kita kelam kita kadai kita gua tia gua tun gua ang gua hiep mut ke kelam entok dokat ikjut sistem handre ke kelam man go waro iwa em hau bru iwa em tai anno di bicini ipi hun iusi iu mo iu vit yagi viki bru kata to waro man go kelam hangni gesni go katni tene tai dau ipan mani yagi ke be den kelam wa hikai do trigger kenrada i udah hukum da usem cerai usem jitau yang i rengkau semon yang i hapok rai tu ber netai dau ipan mani yagani nadu wasdang ka peting paji yang rai tu ber tepan mani yagani ga chat nyem be den kelam kam ci benta go be i osad i te kelam gadai kata gua chun gua dau gua anggo hiam nadu kejut citom hadu ite arno di bicini yo penman worok kam citeli ki kon gerjad hapok ka chnong hapok ka thayong i mto dukat ka chnong cham iwa penman ya gani ga chat be den kelam ne ga chat tentai worok ki kon gerjad ko chong bri chong dau hapok ka rai tu ber worok hakam ne gasni ya cimbenta gi ya chat ki jar-jari chnong jar-jari thau mana poi hagasni muchai yo ra yo rongi ya kata rong rup ko dapat cina jar-jari chnong jar-jari thau terak dorong itu puyu jar-jari sabintam yo dapat cina da pelek bulu ni yo be yo sadi te kelam gadai mana poi habir ainar ya chami woro nadu West Jaintia hadu East Jaintia ya chami kon geriat yang garaj ber mana cham lang hite yo pun yo woro ki puki kon geriat yang garaj tu ber emi ki jingnya teli kamang gewi keten mud i kon geriat yang garaj ber hadu neges ni dan kelam ijo keten ijo itele ya kelam ya sabari kamang gewi keten wastar keten pare angka United we stand divide we fall ndrai hajat tu ber ngi hadu neges ni dan ye ni kita kanong rim lang bayo ya kan diam gurkom yang i ye ni kita kanong rim o yak so ya kita diam gurkom yang i yo mani citeli don hapok garaj ber Kale nyam be ding klam jong karat tu ber kaba manla usnem kadai katamasa be ding klam kaba hetam hari lum Jaintia haba ken ya ka jingdon jong kishnong kiba ha hapo karat tu ber kiba yashim benta hakane katamasa kishnong kiba ha hapo karat tu ber ki la sapriang keleng ke East Jaintia Hills but West Jaintia Hills.
Ina nong Craig and the Satan, same time, same chong, same kinja, Ram Milcom, Conta Grita, Ramte Mission Task Masa, Kebetikan, Oman Dai, Janta Nami, Ramte, but you know the Kindat, they bought your key, but the one in the direction of the law, the money will last to the last side, come the Kindat, that's young, come to me, come to me, Kagana, you look very insane, it's run you, come the Kindat, that's young, big black, that's insane, blind see that's it, someone to chat with the care of you, there's the Ta kabet ding kelam jong sini rai tu ber kadai kabet ding kelam kabah tam hapok mikhalaya. Kita la dio I lut higi pertai barok. Ba kidon lai peu tu liki sinong. Ndrai kirod ki bawan ra hang ne kidon mentau snem ndrio peu prateli. Ta kajingnya per nakawai garaj Sakawai karai kadon kajing per. Namar bang itim ba hab chwaban wan gi negi ke East India Company House nem khatsan spa chwaban senchar ki saang te hajwai ki negi ki niam chnong ke badon hang ne hajaintia hagata gapor ki lakhang ba umlong ban kenya bomlong ban be ding kelam hangta ngaliang ngjuai kila penpep no ikatu be ding kelam ndai katu ber kayai namar ba katu ber kham jangai na juai ta hagata ga por haden ar peus nemne lai peus nemne ki juai kila sedang biang ya ka be ding kelam ndai ka jing ya per ka be ding kelam ta hajuai ngam la on ya tho hadokan no tang badon ga jing per ka ba ya per kendiat kan soi ang tuang ne ta ka sta hagat hajing dei bar kata ka berin klam naga ngi hani hajain tia kidon ke berin klam kumanyau tu ligi rai ka senrai tu ber ka senrai juai ka senrai cermang ka senrai yalong kita gidegi sablong do bat kamukla muthlong so kampor Kesini ke bakat do jom kani kata masalah rakhi hakashnong tuber kumai shnong hakba baro kishnong ki bahap hapo rat tuber ki wanra yaki rod balashna kerpang shakajaka kaba ki khot ka ajnar nakabenta ka jingpen ngam ka bakat do Kajantia Hills kedai kajaka kababiang bha banwan penlut por ban sngau thu ya ka culture jong kani kathan bat ban lekmi ya ki jaka jngok kai ki babon jat kani kedai kajaka kaba pinyo ya bon tili kita kilat kilenti haba piwan jngok ya Kajantia Hills nga ai khublei ya kinong sim benta baro hakani ka episode bat kajing ai khublei ka bakerpang ya pi kinong pet hakani ka por kani kedai ke destination Meghalaya kekerten ke jonga kedai I Aaron Ling do hadu bing dia sempat hakoi kapor khublei sibon